Don tang uwei u khun uba don jingduna. Te nangta u thiah lada, u thiah ka kamra. Te ka ïit ka ding ka mih na ïing ka thiah. U thiah marwei, te nga pat nga leit sha ba bylla sha ïing ki briew. Te nga sah miet ha ïing kita ki briew kiba nga bylla. Kaba jur bha, kaba bun bha ka jingduh. Ngam lah shuh ban ñiew ïa ka jingduh jong nga. Kaba ngam lah shuh ban tip. Naduh ka jaiñ, naduh ka soptin, naduh ka jingdah, naduh ka jingthiah, naduh ki jingdonkam baroh ka la ing lut bad kam bad sla baroh. Kaba nga donkam. Wat na ka liang ka office department jong ka Press Service, ki la shim khia ki kloi ban wan. Wat shane sha jaka ban pynlip lem ïa kane ka ïing kaba la pluh hangne sha ïing jong ngi. Te kaei na ka liang ka jingkwah jong ngi na ka liang ka shnong ka pyrshah ka long ka don hapdeng ka jingsngewsih kaba khraw ba ine i kong mo ba la don hapdeng ka jingshah pluh ïing. Hynrei na ka liang ka shnong ngim lah ban ïohi, hynrei da ka bor jong ka shnong ngin ïa pyrshang ban wanrah kano kano ka jingbha lane ban wandur ha ka imlang sahlang ban pynbiang khamtam ïa kane ka ïing ba ngin ïakren. Lashai lane sngi ngin shim noh ka rai jong ka dorbar shnong ba ngin ïoh ban shna noh ïa ka ïing ban ïoh ban shong ban sah. Namar katkum ka jingtip na ka liang jong ka shnong ba ine longïing in khlem la ïoh ei ei shuh, la ing lut. Iwei i jaiñ tang ban phong, im don shi tang ban phong hynrei ka long ba sngewsih ba tang ki khun kiba don ha ïing ruh im lah, im dei ita iba bit ba biang ha ka jingpor, ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. Hynrei ngeit skhem U Blei u ïada ïa i ba la lah ban pyllait noh ïa i na ka pdeng kane ka jingjia kaba sngewsih ha kane ka longïing. Kaei kaba kwah ban kyntu ka long ba na ka liang ka shnong lyngba kane ka khubor ngi pynshai sha ki nongmihkhmat ki jong ngi sha ki office ba dei khmih haba ïadei bad kane ka jingpluh ïing ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa kane ka longïing kiba don hapdeng ka jingduh noh ïa kane ka ïing hi baroh kawei bad jinglut jingsep jong i baroh kawei.